kum shibenta jong ka jing rakhe ye ka jing dap shipos nem jong ka jing ha lenti ka new trip National Youth Front jong ka Southwest Khasil District ha kan retrik ukula lengkot araja arpulai lapan long ye ka jing ya ko mare marathon ha ka shnong mau kurwat Southwest Khasil District ha ka balasdang nadu ka IB PWD bat penkut ha ka ju ka jaka Ukongsan haga negesngi ude usamla Ben Johnson lengdo harangkat ke jingodon lang u Shining Star wan yang Vice President ke HNYF Southwest Khasil District bat ki weide ki nongkit kam ba khmat jong ke HNYF Usamla Ben Johnson habakren haga jingalang belengkot ulo ong baga jingdon ki seng balang baper kalalong shisha ke jingmentoi ke bakraw ha ke imlang salang ha ki babun ki benta Kumta ki kenhon seng balang baper ki jupen long ye shibun ki jat jingele kai ki balong ke jingmen to ye ki samla ki hap ki barit but what ye ki belasan lahe ban kentiu ye ki samla ha ka baide bat ka kamile kai Ula ong ba kane ka long ban aimen sem bat penslur shushu ba kumno ba kane ka dong ka thain kala ban penmi ye ki samla shinrang bat kentei ban peni ye ka sap ka phong jongki khamtam hangni hapo ka Southwest Khasil District ban long ru ki gloria le kai ha ka jala hi baro ka wei Traichham pinang tur syafrang ya ki babun ki kam ki ti jongpi ban pentulun ya ki kam jo kaseng ban kam tam ban yakit ya ba ya ki kam hapo ka distrik ke jongi nang ni syakmat nga ai kumlei ya ki hap ki samla ke the ban syafrang jongka distrik ke jongi ba pilawan ban syimenta ha kane ka marathon balapan long da ka seng HNOF hoj kun ka we na ki seng tremon soba ka baju shim ne ki jingkit kle ban tunrong ka kya ka shon ak imlang ka salang ka yui ro ya ki jurun kam jo ki kun samla bakin pen I sya ka parthei ya ka sap ka phong ka bakidon kum ki kun samla ngai ban nga sotu ya lade ba hot ladang gidon kita kasap ka talen ndai la klem la da don kum kini ki organisation ki penlong ya kini ki tournament ba fair hai ngin pen kita kasap ka pong jongi kum ta ni dei pen ai ka burom ka jiro ya ka seng ha kan ka jingtap sipos nam jongka ka shim ka ni ka senjam bat penlong ka ni ka marathon bat kane kadai ka wei kalat kalenti ya phi ki para samla ba pen I ka parthei ya ka sap ka pong ka ba phi don hot apo ka distrik jongi ni tip bat ngi I ya ka jingkyu shopran ha ka jingle kai sports kerpang ha ka jingle kai ha ka jingle marathon ya ka ba ki don ki samlarang ba ki ba laju petin lenti ya ki help ki barit ki long kepa ki ba laju ai mensim ya ki help ki barit ni ki kun samla ki barang kiu shopran ha ka jingle kai pat ka I shisha kalong ka shisha ka ba sotanat ba kat ba nami kisni kadong kathan ke jongi kanang se ya kita ki klur ya mare hapo kadong kathan jongi kulai ki pok keruang ya baro kinong job ya kane ka jingla kai minta ka step berganget ba pinong kam hok ya kasap ka pi don nang ne shikmat khamtam ya ki ba poi ka thong bat kerpang ru ya ki tu ki noishim ta baro ki ba shimla poi ka thong ka ba shakmat henrei bila long kinong job lupa ba pilawan baneshim menta ha kane ka jingla kai marathon